Stay dei. Blue Lagoon. Oh, nice, namar dei duriaw. Sha ban rung sha pynkhana ruh ka don da ka kper. Oh, so nice. See? Ka dei ka jaka ruh ba phi lah ban shon selfie dum dam dum dam. So nice. I dam i syntiew, syntiew kulap i, di syntiew di sngap so saw sai. Kane dei ka doh sop ïor. Ber sai le. Tuk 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 tuk. Jan long mi lipstick. Ba hapoh 100 dyngar phi dang i ki dor hangne. 199 tyngka. 200 ruh kham poi. Style lai mkhra dor mot pran. I got to enjoy all of this for free, of course. Kumba dei ki briew ki bym follow tang ma phi lah duh. Ah, I love it. Kane dei ka um duriaw jong nga beit. Sa. Paralok parajor, dang ha kine ki khyndiat sngi kiba la dep nga la leh ïa kawei competition da bynta jong ki follower jong nga hapoh Instagram. But lada phi la follow ïa nga hapoh Instagram, nga trai phi la i ïa kawei ka reel ba nga buh, ba nga phah guess ïa kawei ka restaurant kaba thymmai hangtei hapoh Khyndai Lad, ha Ïew Khyndai Lad hangtei. Bad kito kiba jop ki lah ban ïoh ban leit bam lane ba ngan khilai da ka dinner ïa ki. Ki bun kiba la pyrshang, te ki don ruh kiba la ïoh, te ki don ruh kiba la ïoh tang ki khlem follow. Ha, namar ba ka dei tang da ki follower ki jong ngi. Ngi la ïoh ban jied. Bad mynta sngi ngin ïa leit bam noh. Peit ïa ka video haduh ban da kut. Ka jingleit khilai ïa ki follower sha ka restaurant thymmai. Da ne bad mama Bob, Bob si, Bob the vlogger. Kane ka restaurant ba thymmai ka rukom bam ngam tip ka long kumno, hynrei kane ka sien ba nyngkong ba ngin leit ban rung, ba ngin leit ha kata ka jaka. Oh, jabau, jabau, oh, la jabau, la jabau ma Bob. Oh, udi, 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 udi. Oh, show skill, show skill. To ngi ba ma, to ngi ba ma, chapri. Chublem le chapri kumno hani Shillong. Ite, ite lama India ba heh, baby, eh. Sak lama India, lama India ba heh, baby. Di jingbang. Na bynta kito kiba la shah jied, ngin ïakynduh mynta, ki la ïa ap shatei shapoh Khyndai Lad. Te ngan pyni ïa phi kane ka jaka kaba leh bha nga trai namar ba ngam pat ju leit mynno mynno ruh. Ba phi la ju poi ne, pat ju poi em? Pat ju poi re. Ki dang shu plie mynta nang tang shi taïew ei man. Te ngan pyni don ïa u ïa u hangtei hapoh bad ki jingbam ïa u ïa u kiba ngin ïoh ban bam, ba phi ruh phi lah ban ïa wan. Ka dei pyrshah Glory's Plaza, ngi sa peit mo. Chalo. Hello. Nga ngi la don nangne Khyndai Lad hi. Ki dang mut, ki dang don kiba mut ban wan, te lada dei ba kim ïa wan shuh te ngin ïa ïaid beit tang ma ngi. La ïoh phone na restaurant. Ka restaurant. La dum, la sdang dum, mynta sdang dum kloi. Ki dukan kiba pher pher kiba dang mih hangne mynta. Kane kawei lehse kan kham pher khyndiat. Ngin ïa peit haduh kano kan pher. Ki bun ma ki paralok jong ngi ki la ïa guess. Oh, ki la ïa guess bun ma ka Mikado. Ïa ka kine kiba don hangne. Tangba bun ki khlem ïa ïoh, ki khlem ïoh ïa kaba dei. Te nga dep ai clue ruh ha tu hapoh jong tu ka video ba phi lah ban peit ïa ka clue na tu ka video, tangba hynrei bun ki khlem ïa ïoh. Te mynta ngan pyni syndon ïa phi hangno ka clue ka don bad kano ka restaurant kaba dei. Mo, dap dai jong kitu kiba la pyrshang. Phi kynmaw, phi la peit teng. Ïa tu ka reel. Apa? Ïa, phi la tharai, phi la guess, no, no, no. Guess sih. Phi ïa da kai. Pedi ngan katu. Bad ka kyrteng jong kane ka jaka ka kyrteng kaei kumtu. Kyrteng jong kane ka restaurant ka dei, oh, sorry, Monty Stay Guest House, ka dei ka Felang Restaurant hangtei ke. Sak. Ngi shoot sha da ka phone khyndiat. Hei lem tu, oh, hangtei. Kane kin tu sini, Felang Restaurant ba heh ba. Ïa pyrshah jong kane ka Glory's Plaza ba heh ba direct ne. Oh, sino ni? Maya? Oh. Ta, ta, ta. Lanya? Ta, ta. Nga biang hoi. Hai ta. Ngi rung na ini. Tum dei shuh. Ni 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 ni. Hai, kino. Dah senyum. Dah, belum selesai apa? Nama di dukan dah ni. Ha? Ha? Nama di dukan. The sweet, the fruit. Shini kan di ba, di shini kan ba, Felang Restaurant. Kena ni. Long ka ïing la ni. Long ka ïing. Wei ba. Ah, Felang Restaurant ni. Kynjah jar jar. Long ka ïing. Stay dei. This is good, man. This is good. This is good. Oh, this is nice, yeah? Ngi dang ïa ap shapoh. Ngi dang ïa ap shapoh, ngi dang ïa kiwei ban. Ngi dang ïa la. Dang mut jila. Poi baroh. Em, em, ngi dang kim pat ïa poi lut. Kane ka dei shabar, kane. Kane ka dei shabar. Guys, no. Oh, sweet. Oh, kane ka la dei lad shapoh. Ngi ba lyngkot te mi ra ki ruh. Kane kamera lem tu. Ta. Nice, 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 nice. This is good, yeah? Ka mut mynsngi lei te best ba kan ïoh ïa u ne. Ka mut phi lah ban pynshong ne ruh. Ngam pynshong. Oh, ta. Skhem lei phi? Ha? Lei phi phone biang ne? Oh, nga phone biang. Ah, ta, ta, ta. Ta. Ta, sai ruh. Ïa phi kai. Nice. Oh, sweet. Oh. Ah, i long, i long kynjah, i long private na de. Ym dei kum kine ki jaka long kane ne long sawa, i long restaurant. Phi sdang pynlong kumno? To shi, la dap shi bnai. Oh, shi bnai la dang. Nice, nice. Kumno ka dei kajuh ba kata ka saw saw. Ka saw saw. Sha ka dei ba ïa rim to? Bah Yada. Bah Yada, mo? Yada, Yada. Ta, Bah Yada, lada phi wan hangne phi kynduh ïa Bah Yada. Yes. Chala. Ah, ka shuki. Yes, nice. Khia shuki ruh de. Ya. Nga poi hangne, kynjah briew ba, nga sngewlyngngoh ba, hapoh khyndai lad. Ka ïew phi hangne, duna briew ha ki don ki party hangtai, sak. Te kiwei kiwei lehse bun ki pat ïa tip kine ki jaka, ki sumpang hai, ki wan thymmai ne kumne. Te nga sngewbha ïa phi baroh khoit, kaei kaei ba ngin leh, kaei kaei ba ngin order mo. Kaba sngewshoh shuh shuh hangne ka long ba kine ki paralok hangne ki dei kiba la shim bynta ha contest. Dang tang mynta mynne janmiet ne ma phi comment. Dang mynne. Ne. Te ma phi lap na katu phi sa wan shane. Ah, dei biang ha kine phi. Te ka daw kine ma sini dan dan ki la wan bam. Eh, ka liar niam ka best. Biang. Ka best. Phi order ïu ïu mynta. Hong Kong fried rice, mixed fried rice, chow mein, bad chicken tandoori. Oh, nice. Ka long kumno ka cake kaba kham best, kaba kham ler. Different taste. La, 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 ka ja. Wei, wei, une, wei, une. Blue Lagoon. Oh, nice, namar dei duriaw. Yeah, dei, ki dih da ka um duriaw. So nice. Eh, to, enjoy, enjoy. Yeah, ngi dang ap mynta pas ki, katu kane ngut ki ban dang wan. Nga dang ong la thngan bha, tama khublei shibun. Starter. Thank you. Kine, wei ne. Chicken 65, kane ka muk haryali. Muk haryali ne chicken 65. Phi don hei ma phi? Ale, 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 ale. Yes. Ni Bob. Hi. Oh, wow. This is the one. Oh. Hangne tama kaba best em, hangne ka long ma phi lah ban, lada phi ïoh party ei ruh. Ka heh ba, ka jaka ita ka heh station. I la shim bynta ha competition, bad kane ka dei ka bainong ka jong i ba i la ïoh, she got it right. Kumno phi ïoh ïa katu? It just appeared on my feed and then Ha, em, em, asin long ïa ka kyrteng kein. Ïa ka kyrteng. Ha. Because nga ba ka la nga, i paralok jong nga i la upload, okay, kane te nga shu ong, sa leit ha one day. Ah, smart. So I Google it, okay, hey, I won't lie, yeah, okay. I Google new restaurants, okay, there's option available. So this one nga la tip, this one nga la tip, oh, this one is new, so I comment like that, okay. Ai. Teng osli you, the day la day, the day la day. So I hit the jackpot. See, I'm here now. Bit ba, bit ba, bit ba. Kane namar jong phi ruh ki paralok. Lada phim pat ïa follow, sa follow ïa page jong nga, pynïoh bun ba ïa kiba ngin sa leh. Lada kham hadien kin don ki resorts, kin don kiwei kiwei ruh. Okay. Kiba ngin invite. Sa shim bynta biang. Yeah, of course, for sure. Phi lah ban ïoh ban leit ban bam, ban sah, ban enjoy ba bun ha ki cake. Ngan ym ithuh lut tang ba shu follow shuwa. Ah, yes. Te mynta ngin ïa taste kane dei specialty jong ki. Nga la klet sa kylli ba kyrteng dei ki. Te dei specialty jong ki nangne napoh restaurant, kane dei ka Filang restaurant. Te bad ngi la ïa dep bam nangne, ngi sa ïa peit kai, ngi sa ïa review ka long kumno, khnang ba phi ruh phi lah ban ïa wan ban ïa mad. That's tip top. Shu kyrmen tang ban ym slap, dei ba slap ni te la judge bro. Ah, ni ha por ba nang bam ïa pok pak. Tama nga tharai nani ba mut ban slap te kin ym plie hi ra kane shane. Bad ka kine ruh ki dei ki maw te kin ym lei lei. Te tang ki shuki hi lada phi request te ki lah ban pynbuh khnang ïa phi. Te hynrei kane kaba shabar hi kane bit thik tang na bynta jong ki occasion kum ki birthday parties bad kiwei. Te kane kaba main te ka dei te shapoh. Te na jait ba ngi ïa shoot ngi hi hi ha ha ngi te ngim ban sngi hap leh shabar. Ne leh te hapoh te la wit lut ki briew. It's very fancy, huh, everything. Mo, dei em? Very fancy. Yes. Like nowadays, really, people, the one, they need a bathroom selfie also. So, oh, yeah. The ring light is already there. Oh, selfie bathroom ruh don, nang shang spni phi shibit baler ha. Ka don ka kper ruh shajrong suiñ. Em, phi la, phi la ïohi? Yeah. Asal em katu ka toilet te. Oh, em, pat te. Kam ang re. Kam ang re shajrong. Nang dei because kane hok kam so ba ngi kane. Phi la peit shajrong em ki buh beit ki, ka long kum ka garden. Kane dei ka kper shajrong. Peit. Shaban nung shapeit khana ruh ka don ka kper. Oh, so nice. See? Ka dei ka jaka ruh phi lah ban shon selfie dum dam dum dam. So nice. Peit, oh, bro, jong ngi peit. I syntiew ne, phi ka jaka ne. Udi. Kila katu. Light. Oh, di dang light selfie ruh. Hai. Oh, di bro. Oh, di. So nice ya. Kane hap leh hap shim da ka phone ne. Oh, jur ka long, peit ki light bapher bapher. Oh, di, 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 di. Sweet. Ah, bit bro, bit. Nice, ta shu that bit na ta na kti lai lai. Kane kane na ta ki. Ni dang i syntiew kulap i, di syntiew di snep sosaw fai. Snep sosaw, yes. It's okay, bro. Oh, it's okay. Very sustainable. Ah, yes, nice. Make use of everything. If you can't eat it, decorate it. That's good. Please, please join. Yeah, come here, Shuto. Hap buh na ki pliang jong phi, Shuto, kniat. Oh, yes. Yes, yes, yes. Sngewbha ka long ba ngi la don hangne. Hangne saw ngut shuwa hangne. Sa. I Kong Hazel hangne. I Bah Bob. Bad i Kong Mi. Ah, ni. Ïa flop shuh dei na bynta jong kitu kiba la ïa bun, kiba la jubab, kiba la dei, tangba kiba khlem lait kum kane ka por. Te enjoy tangba ngi. Hey, so nice. Katno piece ïa na? U long one. U long. One serve kane katno? Wei u long. Te hangne ngi la ïa pan da ka ja hangne namar u kha sidi khlem ka ja tam long hi re. Te ngi la ai lang bad i nun nun nan nan hangne. Nangta kaei kane, Kong Mi? What is this? Prawn. Prawn. I guess prawn. Prawn. Nangta wei tu? This is reshmi kebab. Oh, di jalo mahap tha ne. Oh. Jalo mahap de ka ïor. Te di u. And that is veg something something. Veg something. Kane dei ka ja, ka ja ba plain. Let us mess. Dei kane ka mluh ne, ka sauce ne, kane, kane. I don't know, sure. Let me just, Dei ka ïor, dei ka ïor. No, ngam nang ong. Long foam ne. I haven't tried anywhere that one. Kane dei ka doh sop ïor. Jap. You know? Kane shuto. Oh, di nice. Tang mo ka rukom ber. Kumba phi hap ban ber da side. Sideways. Ber da side. Tuk, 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 tuk. Jyllong mi lipstick. Oh, nice. Phi ïoh lipstick kan kynthei jong ngi. This is good. Hadien katu ka jingïabam ka jong ngi kaba la pynkhuid pliang. Te ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ba ngi baroh ngi la ïa kdang. So kumno? Bang ha. La dap por. Kong Hazel ka long kumno? Bang. Oh, nice. Kong Mi kumno? Best, you should come and try it by yourself. Mo, yes, ka dei, ka dei. Ka dei. Yes. Hoi. Kane ka jaka hangne te style thias ba. It's like style like mkhra dor mot pran. Yes. Yes, ndera. Te ka ler ba, em la, nga la mynshwa phi, oh, tu menu hi ka don tu. Oh, pni tu menu, ngan shu pni phi khyndiat ka menu khnang phi phin dup sngewthuh ba. Shaniat, oh, tu weng ki pliang khyndiat mo. Phi ni di dor hangne. Naan, 60, te ki 70, 80 tyngka, phi dang i, ki 70, 80, ba hapoh 100 tyngka, phi dang i ki dor hangne. Te phi ne. Peit, so nice, so nice, so nice. Kam dei restaurant jong nga, shong pan, dei ïa phi mut da kumta te ym long. Te ki don ki, te kito ki mixed veg Indian main course. Te kito ki baroh khoit, plain dal, kine dei ki Indian. Shano shaw. Shaw. Oh, ni, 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 ni. Ni, ni shaw. Oh, fried rice ni. Oh, ni, ni shaw. Szechuan noodles, peit. 199 tyngka. 200 ruh kam poi. 199. Dang duna sa 1 tyngka ban da 200. Chili garlic noodle, peit. Ni em. Ni. Te da phi ïa wan, peit film shane sha Bijou, da phi wan bam hangne ruh ka best ba, thias ba. Kumta ki paralok jong ngi ba la ïa wan ne sha jngai sha jngai, sha Mairang, Nongstoiñ, Mawkyrwat, kiba bun ba. Te lada phi wan ïa u em, wan shong shane sha jrong, ym ïohi, ym don ba peit ïa phi mano mano ruh ba phin bam hangne. Kynjah jar phi ïa shong ne habar li pangat ba. Te phi kwah ban kham long standard khyndiat phi lah shong te hapoh, ym dei sak peit ba ka TV ynte. Te, o dei mih Marangbah, o jyllaw doh tir. Dang mih jyllaw doh tir, peit sak. Oh, nice, eh. Best ba, phi ïoh peit video YouTube ruh kajuh ka por, eh. Te lada phi wan, sa kiew beit ka mala ba sha jrong duh jong kane ka building hangne, kane dei ka Philang Restaurant. Ba phin ïohi, phin ïoh ïa ka bam ba ler bha, ba best bha. Ba katu kaba ngi bam mynta, ka chicken 65. Lada phi kwah ban kylli ka ler bha, bad katu ka, katu kyrteng. Bab la lyndet. Ban suk em shu ong me ai kaba bam bakut. Ha? Ne? He, ong me ai ba bam bakut bad kine ki paralok hangne. Te kin sa ai ïa phi. Ba ler ba, ba best ba. Te lada phi wan nangne sa kynmaw ban pan ïa kita phin bam pia sa ban da hun. Te na bynta ïa ki paralok kiba dang thymmai lehse ïa kane ka channel, subscribe. Bad ruh ka por na bynta jong kito ki bym pat follow ïa nga ha Instagram ruh follow namar ba phin ïoh lang kum i Kong Hazel hangne la ïoh ban wan ban ïa mad lang ban ïadon bynta bad ngi, ngi ïoh ban ithuh khana shibun kiei kiei, ïoh ban ithuh ithaw. Ïoh bad ka mess ruh kumjuh. Te kajuh ka por nangne shakhmat kin nang bun bha ki competition kiba ngi ngin nang leh. Te mut ïa kito ki briew ki bym follow tang ma phi lah duh. Te phi sngew kumno ba phi jop ïa kane ka competition? Feels so good. And then I feel very nice that I got to enjoy all of this for free, of course. Yeah. Te, isn't it? Yes, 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 yes. Bang bha ka bam kiei kiei ruh. And plus ba dang dei jaka ba thymmai bym pat ïa tip lut ki briew. Yes, yes, yes. Kong Hazel phi sngew kumno? Biang. Biang wei. Kong Hazel ba biang wei. Yes. To. Ïa biang ba phi kawei pat ka video paralok. First and then out. In. In first. In first. Sa. Ïoh hoi, ïoh hoi, ïoh hoi, ïoh hoi, la hoi ka duriaw, la hoi ka duriaw. Ah, I love it. Tak, ba kan mynta ngan pynkut noh, shisyndon. Khublei shibun. Ta, kane dei ka um duriaw jong nga, peit. Sa. Hey. Ah, khublei shibun, eh. Bye. Good night.